Karwet ka Iran da unamding ubashir kaipa shaki jaka balong pedang bad bun priupa hapo kari Israel. Ka Iran kalasiat ya unamding ubakit ya kitiar siat baklan borpa shaka benta pedang jongka Israel menen kasi palai. Hakabaki he jongka Israel kilong bakadai ka jing pendon kam kaban ningkong ya kum kini kitiar hakatma. Kabalayai beteng menta la prasngi lender. Layatu ba utai namding jongka Iran ulap penkit bunteli kibom ubala batai bathap hagi jaka babun kiri paiba menin kasngi kisipai jongka Iran kilasiat ya unamding ubadon ya ki cluster sub munitions haka jaka kababun briu kiri paiba ha Israel laong ka embassy jongka Israel ha Washington haka kruo syakaritos katai ka jinglek bom kalajia hapdeng ka jingyak hi kabat thamai jong ka jingyak kliang namding hapdeng ka Iran bat ka Israel nadu kasngi thoding baladep kat kumki khobor jong kilat pathai khobor jong ka Israel utayun namding ulopathai haka jingjrong kaba kumbanyo kilometer ye hakaba la pelat kumba arpotli kitiar siat haka jingjngai kaba pra kilometer hapdeng jong ka Israel kumba kalong mata ki he ka Iran kimpat keren halor ketika jing kena kibor sensyar jong ka Israel kilayatu paya kamet jong ka wei ka kentai layo bantam nakawei kayeng kabala syater hau namding jong ka Iran kabala penkiu ya ka jingyap jong kinong Israel syaka arpusanut nadu pakatma kelas dang kadbaka Iran kalayatu bakidon arspa arpusangut kibalayap naki jingsya thombor jong ka Israel hadu kasngi ublay Gibriu kibala syak peniap ki kengtup ya ki he sipai ki start nuklear bat kiriu paiba hanre kateran kam semlaai ya ka jingkain kabat thmai nadu kate kapor kinong mikmat jung kiri Europe kila thmu ban yak nu lang ha Geneva bat menteri kambari jung ka Iran Abbas Archi menta kasi thoding ha ka jing persang kabak khadu ban khanglat ya ka jing nangjur susu ka jingele ki menteri kambari na France, Germany, UK, bat UE kila kentu ban penjajaino ia katai ka jingya ter kaba mark liang hapdeng ka Iran bat kari Israel.